Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ha ka laiterik unai wing arajar arpo kinongelam jong ka Khasi Students Union Nongkhlaw Circle hapo ka jingelam jong secretary ka seng usamla shanbor dekhar kila Leit banjurib ya ka Nongkhlaw Community Health Center hadin bakatanat sam boarding kala on ya ka boarding nakani ka hospital la Taïew tam namar ka jingbam sew ya ka baithang boarding kabalakot palat henriu pho arlang ha ka jingya kren bat ka Batisi TV hadin ka jinglet jurib kinongelam jong ka seng kila penpau ya ke jing ngosi ban yoi ya ke jing sha le ben jong kani ka hospital ha ka bala shisnam tam amshem ladon ka boarding ha ki quarter bajusa de kinong trei bat la bonsin kani ka hospital ru kala shaot no ka boarding bat menta la palat Taïew kani ka hospital kala shaot biang ka boarding kaseng kala labru baka wei kalong keme ka bakha khulung kala hapsa ha kani ka hospital ha pedeng ka jingbam don ka boarding electric bat ka bas ngosi shushu kalong baya ikhulung lahap ban ai injection shadow Maroid Primary Health Center tang nakadaw ka jingbam don ka boarding Nongkhlaw CHC halor kani ka jing jong kani ka hospital nakalyang jong kinongelam ka seng kila jupen sngauteng shiki bor bahalor hanrei ka sur ka baha ka jing yakren ka longbait tang ki jing ai daw da kumne bat da kumtai bat menta ka kentiru nakibor bapait yakani ka hospital kata ka Citizen Foundation kala kerpat ya ka seng ban up sa Taïew ban ya Pynbeit bat ka sorkar nakalyang jong ka seng kala pediang ya ka jingkerpat jong ki bor penyat bat ai poru tang Taïew ban Pynbeit ya kani ka jing hanrei lumkumta ka seng kala berngam bakam ban si ban shukhang talano sisendon ya kani ka hospital Shushu nakalyang jong ka dorbar snong Nongkhlaw ringkat bat kisnong kiba marjan kila dep pha da ka jingtho sho menteri jong ka tanat ka koj ka khia uba Alexander L Hek ba un shimkhia halor ka jing bakani ka hospital ka yekendo ba mentala sistem tam khaptam kin ki kota jong ki staff jong ka hospital kila shak diskore kala ka MCL namar ka jing bomla ban seu ki bor de pe jong hospital ya ka belai Kerkung kacing ikran bad upokram manager jong kane ka NGOs ko roni kene government ka belai hadu mentak klimat bansa disconnect ne kalai ka poi aku belum palat ya ka nruf ar lak haka sang man la ka por ka kalabu de ki photli ki application haka bede bad kare ke jingsha disconnect no jong kalai ya kene hospital yang hani usnam berada rungi Leit Henry banikren ya kani ngimpoi hei Henry katkum kajing kenma ko jongi mentala sausin hadu kadi ko por mentak la sa disconnect ngene kalai hakabele bi doktor kali ka sang dang hanu usna meladap nglabu ka application namar ngi ki doktor hakni bun ki doktor kide ki bom pada itu da ka MCI bar ki doktor hagi di kisna meladap ki bun ki ba nabar ka state takaktin ki thalei ru kimnang kimya suthu bani kren tela kali ka sang nglabu ki application makumnu kan ki NGOs kan penbiang ki doktor khamtam ki doktor ki ba kham senior Rei kaning la ekran rei komposisi ki ada yangi dokum tai ba ladang ibu de sini doktor khamtam ki khasi kador ban se ki ngimla namar ka bujet ak gurmer ker palat tena kaliang jungi kesang ngim kwa bersi tagi ki ring isu ai kawarning ki kan NGO lada kamla man penbiang ban se tulop jong kini ki doktor ka bhain ka NGOs bakan weng no daladi nakanika hospital ikwa ba ki doktor ki batreh ni ki bala itu ke MCI ba ikwa ro ki doktor ki bala bit labiang ban pe ya ki nongpang kumbangi la one inspect mening iba nalor ka jing duna haka electricity iba meni iwi nongpang idon ni hospital klaim ka electricity ba yo bani karane batang ke inject ru ngimyo no hospital iha ban sim ya ke inject nadu Maroid PC habede ba staff baterai ni nakali ngejungi ya kata ngilap peling bakani ka NGOs kamla pembagi staff khamtam ki doktor kinos berkikiwai kani kalau message ka baktere kani ka NGOs
Walda kadang NGO kasngiu ba ka fund ka bayo no ka government kamla ban penbiang ka jingro ni kan hospital magrapat ba sewa ban pen ino no ba kambha ba pensiu trai dakaram kasya lani banwan trai tang ban yo ka fund government re kada ban wek no dalade krang ba ka government ka simti no hi dalade him kwa kini company lani ki NGOs ki banabar kin siwan ban klon ya kaspa jong uduk urang li jong kathang kadong ka jungi him kwa ba kan kastal kandai ka jing kamai spa ni ka pleng ja jong nur nakale ka sang ka kan syai nadu mene bangila ekran du program manager ba upan por ngi ban ai por stayo ber Pynbeit ko government nakale ka sang jungi i abe ka stayo lada kan ka NGO kamla ban penbiang kini ki jinun kam po stayo nakale ka sang sim ka senjam ka bakham kata kalong bangin lockdown no ikan hospital hadu baki bor bade pek kin penbiang ini gijino kambaro ne kala gijungi kerpat ik peba balada ja ba kaseng gijungi ke sim kidu di senjam nam takan hospital gi kerpat ba pite trelang namar ngi ke SU no khasar kel gi kwa bakan hospital kade ke jingbit jingbiang nam ta baro lang katang ba kadong gijungi ni layo bani keren bat gi rang ba snong ki bade hakan kadong katang gijungi nakale ka jungkiru haka jing sisa nadu menini law mut ban ban hang talas no ni ke hospital reda ka jing kerpat jung ki nongilam sinong gi jongi bangini abi ka ya ka hospital hapo stayo lada hapo stayo ki bam miyang nakale yang ki sodaro ki ini triang rengkat ban ngi keseng